hato fitip ki ai ki doktor ki bure kim kwa ba phintim kat kum ka research ka bala yo lum hangne ngan batai lengkot ya ki mat ki ba kongsan sapej hadu bakut phin satip nadu ka banengkong hadu ka bapra ka banengkong kadai ka khmat nada fishem chitom ha ka khmat lane ha ka jingyo I ka jongpi phila ban bam da ukarot ula ban yarap yapi na ka benta jong ka khmat ka ba ar pat ka donon lada fishem chitom ha ka donon phila ban bam da utomato da usok sau yarap ha na ka benta ka donon ka balai pat ka jabeng lada fishem chitom ha ka jabeng lane ha ka bor perkhat perdan jongpi phila ban bam da une uwelnot phila ban yo da ka ba online ni offline ubaya srem kum ukwai ka basau pat ka dai ka stomach lada fishem chitom ha ka kpo ka jongpi phila ban bam da usin lane phila ban shet ha ka bat sadi ya kata ka jong kasin kabasan pat kadai ka kidney lada fishem chitom ha ka kidney phila ban bam da une kidney bin udai usambai ubaya srem kum usambai to phila ban bam da une uyarap na ka benta jong ka kidney ka banriu pat kadai ka pancreas ya ka pancreas phila ban bam da sweet potato da uphan lane local phan une uyarap na ka benta ka pancreas ka bahnyo pat kadai ka breeze lada fishem chitom ha ka breeze phila ban bam yakine ki kinja so lemon lane ki orange ka bapra pat kadai ka uterus kadai ka jinglong jong ka kanthai lada fishem chitom ha kane phila ban bam da uwe kedo phila ban yo da ka ba online lane offline kane ka yarap ha na ka banta jong ki kanthai te khoble shibu na ka banta kane ka video so subscribe ngan sawan ra ya phi ya ki video ki bakongsan na ka banta ka jong phi kam te chi hajar ngo